Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ulat ka jela ha ka jingye kendo bat kinongelam jongka Confederation of Meghalaya Social Organization ha ka sautrik uno pra arajar arpho. Ulapan pa ba ulong ubakloy ban yasno ktilang bat menteri rangba ka jela ban lej pensngo syakitendong skor jongka sorkar India halor ka jingdawa jongki ba ban pentrai kam ya ka airline permit ha ka jela Meghalaya. Yakani la yatho da uchairman jongka komso usamla Robert June Kharjarin habakren shikilat pathai kubor hadin balawan pain nakajing yekendo bat ulat kajela. Hakabayadai bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arajar arpo. Usamla Robert June ulayatho ba ulat kajela ulapan pao batang syuyo ya kajing aidang na kaliang jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Sorkar India unsa shon muhor ban penlong aino yakani ka bill kabadonru yakikindon kibaya serem kum kikindon jong ke airline permit kumba hitip ba nakaliang jong ka ying dorbar ha u banai match jong unu snem kalapas ya ka Meghalaya Safety and Security Amendment Bill bat kat kum katugaan ka ong ba unu u beriu ubadi ubar jala lada uwan ha Meghalaya bat udon ya ka jing temu ban sa palat ya ka saw prakanta di ban panjing bit di ban register bat klaim da register la ne klaim da panjing bit ya la di kini ki beriu ki bawan kin sya pancitom ka kaan bomut kin sya violate ha ka kendon sispa nyo pun riu jong ka IPC bat sispa pra jong ka IPC ti kata ka di ka MRSA Amendment Bill ti kalajan ya serim bat ka ILP hi kani ka MRSA ka bor jong ka atiar ka jong ka kalajan ya serim bat ka ILP ti hadin bala da pha ya ya kani ka bill sha governor nakaliang governor barim ula pansibun ki kwaris ula ajumut ule se ban pha sdu presiden no kari India ti rei kumba kalong mata hadin ge jeng keren ka kam kadang dei hopo jong ka jong governor ti nakaliang jongi la kentu ya ba kani ka bill kan ya rap skadi ya ka ri ba ka jam ru ka jelahi berhoi kan wara ya ka songsuk chongsangan kan te la kami ki briu ki ba don da kawi pat ka jingmut ban wan sangan ga jela bat khantam e kan yada yangi ki jai menru trairi tremuluk bangin light na ka jing sha out number dan sha tampat no ha ki briu ki banabar tina khaliang ka jong sngu thu ba ya ta uang banga sngu thu ba ya ka aspiration ga jongi ki jai menru pat uang ru ba ngayadon hakaju kaliang lani on the same page but chief minister jong ka jela but kipat ba jong Meghalaya ong yangi ba I am with the people of Meghalaya di ula ongru yangi ba nakaliang jong kun sayale ban ya keren ya ka home ministry ba kan aino ya ka green signal ba unyo ban soy ya tu ba MRSA Amendment Bill kata ka di ka banikong kabaar ha ka beri bat ka ILP nakaliang jong la krensyai ba ka di ka kam hapo jong ka central is the matters in the with the central court ti rei wong ba kum governor ba burom ya ki ba jong jela bat kum ju uru ba burom ya kasur jong ki MLA un sa ya keren hiyo chief minister but mauli wong ba la daw chief minister khot lang ya u ban le chi dali ban ya keren nam ta ka LP ru ulong ba la khloi ban le ya ta rei hak bari bat ka LP ti wong ba namar ba kam di ka kamram jong kam de ka kam hakti ka jong dala than ban ong ban ai ka comment than namar kani ke di ka kam jong presiden ti kani di kam jong ka union government ti kum governor ong ngam dala than ban ai kanu kono ka comment hanrei wat la kataru kum ong ba ya menju burom ya ka rai jong ka legislative assembly ba burom ya ka aspiration jong ki ba jong ka jela but mauru wong ba his in the same page but CM bat ki ba hang badai bat ka ni ka issue hadin bala da pha ya ka bill show governor te ka poi how to governor barim thata kharoi te nakaliang jong thata kharoi ula dei mau ba pan ni te ki kwari ula pan ki kwari pan ki te ki suggestion anda hadin kata apa nakaliang government kala ada pha ki kwari kala ada pha ki views yung government
Ti hadin anda la pha ita ki view sa kamon ro uai ka opinion ba dei ban pha wat central government ro. Ti kadi ke jingle jong tu governor Barim. Ti na anda la wan phai ma u long ka kam kala ayat lupa sedu setan. Ti kata kadi ke ba ngatrai di tang mangi han rewan nak liang jong ka jong CM deputy CM bat kui kila pat sai hadu apo house kan kam ti ya kata ngatrai ngila ya sai lot ti kumba ong ma upat kalong ba dang nomor ba ula pha ita ki comment la pha ita ki views ula kila kala ya charum saneng te la sto kala poi che na kadau jong tu governor Barim ti mo uru don kam hi ya ka giren signal jong ka jong ministry na jong ti henry hakabadi bat ka jing sngo jong usimen u agree ya ka principal jong bill but u ong ngi le jin ba lada ka yaj be ernti le ula sanna ya ka tu bill na du no re nomor be kidon kita ki jerut jerwat bala ale na du governor bala ale ti kan bu jing e khandiat ya u ti na ka dau wong ba udon hanrei kumbo wat la kataru wong ayam the same page bala da kadon ga green signal ulong willing ya ka ban aya sen ya ka bill Hika MRSSA amendment MRSSA arjar khanriu ya kabala pas hapo jong Dr. Mkul Sangma Mansua ka kadon apenta ka we kadi ka tenden regulation ya ka babaro itu ginong songwai itu ki haban register ka haban le affidavit ka haban le kata kadi first part ka part ka baar kadi ka facilitation centers lani kata ka entry and exit point ki bangi saya keren nak pos pon hika ka part ka ba katu ka pat jong attendant kam ngim nak liang jongi ngi yo iba more or less kala biang katu ka neki changes ngi propose ti henry katu ka pat jong ka entry and exit point katu ka pat jong ka facilitation center ka bom kedoi ba kan don kata ka mandatory registration ka syong bet ba kibriu ki ba le dang tu kin pendap kita ka form kita acknowledgement slip kam kren ba alada phimle kata anteng stom tem ti kum kita kan keduna long kam don ya katuka provision kam don ya katuka force jong ka LP kan ti kan ni ke ba amendment part kalong ba wat ada kam di ka LP ru makana kala jan ya dei kala jan stream kan so ti ka bumut ba ubri uba wan ladaka kada ka trekam ka amendment bill ubri uba wan palat sabu prakanta uhab ban pendap itu ki form uhab ban submit iki kod isla but uhaban punching bit in the absence of a permission ulah kan usyakem ti kala jan ya stream pi kala jan stream ber KLP rekam pat dapat kan KLP kadang don sagi benta jong kalan kadang don sagi benta jong forest ti nginom la ban len ya kata ti da pin compare ti kala KLP si bon andrei katu kumai ong ba kadika ILP light ning la pong ka visual ILP kan ti kata ni ka main different kalong ba haka MRSSA Barim kam don ya kani ka jing ya ka board ka LP ti kani ka ba amendment pat ka don ya ka jing stream ka board ka bat ka LP kata ka main different ka ba ya pair apa re we agree but borok ki kata ka jing ong ban don ki entry and exit point we agree kata ka jing ong ban ba ki entry and exit point kin don haman ki cekang ni agree henry ngi kwa ban i kalong ba ngim dei ban sudan tangka entry ba exit point ka bom don board kan ngi kwa ban i ya ka board jong ka ba kham khlan kan ngi henry ngim juong ba ngi ba naibu ta entry exit point ngim ong ba kim long kita entry exit point kilong beang ba don tang ba dei tang ba kin sudan ki dei ban don ka kham khlan chu chu ba kadi kata